Daka jing pasiao jong ublay haway urang ba banle yaki kam isnay kata lengbau ba ai clean mensong lala ban seng ya kawai ka shlem bat ka jakari yaki khonswan bat donru ki balangop haki kam snew ka ba ka te ka shlem sandur ka long shi benta ban yada yaki ban lait na ki shang khawya jong ki kam snew perthai Ketika Islam kadon hakasnong kendoso ribhoi district kabala penlong ru yaki kenhun ki shiparlong hapo ka jingyalam usamla Samuel Kurba lembat laingut ki paralok jongki kita bekentup ya usamla boy Kurba Krishna Kuri bat uluhit akbar tang maria yo jingtem kila lej marmar ban le yaki kam isnai daka jingno sniang daki kombor syakatika jakari kunswet bat yaki kena baki kmi ki pa kim don lat shu banri ne ban sumar yeki uba aiklin mensong uba de utrai jong kane ka jakari bat sumar jong kane ka jaka ula ai khuble ya ka kenhun jong kine ki shi paralong kabala la ban ai kine ki jingira badon kam hapo kane ka jaka bat khendiat haba phai sha kane ka jaka kadai kabala seng da uba aiklin mensong haus nam khat khandai spa khandai pho nyo uba longru teman basan jong kabalang Presbyterian kendoso daka jing tmu bante lakam ya ka jing sneu jong ki kun samla bat ki hebren bat daka jing angnut ban sandur yaki syaka lawe jong ki syaka jing bha hadu menta kate ka jakari ya ki kun swat ki don hadu kumban riu phau ngut tam ki khna ton kong e ni ai ngu yo blai namar dei leng ba jong u ya ki baro kabala ban long hadu kan ni kapor kaba ni kenduk bat phi ki shiken hon jong ka group jong ki parlok te phiadon hang ni menta i babu kurba bat i Samuel kurba nang ta i rohit nang ta i Krishna philong ki shiken hon ki parlok ki jong phi ki balong kum ka group na kaleng chunga ngan poi perkhat kaba la pelong ba phinwan banya syem yanga bangan don hakum kan kapor lembat phi te khendiat hakan kapor bang skua banya thu ya ka kam ka banganga sedang kumne kum phi yo i kadehi ka ba ublei u khot yangan kong kolong bangan pen im ya ka yeng jonga te ulokot yang bangangan Kristyan haka jing ke jonga haka jing long riu kan thei imei haka jing ya sa khna ka jongi ka bo bleu lokot yang kata ka jing khot ka long ba ngan trei ru ya ka kam jong ka balang kum unong ya lap ubala yeng na du snem chi jar khandai spa khandai phu nyo ba ter haka bo blei ulayalam ya kata ka jelenti ka jonga sipor ka long kum unong yalap haka bangala yat keleng te hakata kapor bangala yat keleng ro kadon pat kamen siem ba kumno baki weiro kin yami kin yayot men siem lem te kumta ki don ki khna konsuet nga khot nga wer bangan yo ya lam yaki bangan yo banikai yaki bat ki don ru ki bomdei ki konsuet nre ki badon pat kata ka jing terang te kumta nga yalam yaki bat kumta nga ri yaki te ka jaru kapor ka ba hadu ba lapoi shadu ka ba kisngi kisnem ki por ki yalam ba ngala poi shadu uput uba ngan ri yaki kena kumni kumbalong hadu menta ba ki don kumban riu pho nyongut ai ki dei tang ki banabar te kane kadai ka jingjia ka ba la susdang ka bangar nganam poi perkhat enre ka sudon pat kemen siam ningkong ki don tang kumba nyo ba ar kamut ki la poi sulu khatsan hadu ar pusan bat kum bolong menta jong usnem ar jar ar fu ar ki don hadu nriu pho tam ngut te kane kadai hi ka jing le phla ka jong blei na ka benta ka ni ka kam ka jonga ka bangang sim hi ka kum kata ka mission ka jonga te kadon pat ko kubor hakani kapor na kaliang chonga kalongba ngayai mudur bat tang marwe mdon bat no ngala kat ne yakini ki mensem ngal haban ongkumta ba tang ngamarwe te kat kini kata kadai kabanga sajbu aga mensem
ngasat sat ongru lada ka balang lane ka seng lane ka sinot lane ka presbytery kan jindala kam perkat daki ban pensenge iki commission kan kam don kane kan penkala ya ka pertehi ngamti ban ong hadukat no si teng ni pawa balai namar bangalap bahaba ngari kini ki kena ki badangkat kan ni kerta ngalak ban saindur ki kat bangamon kamut kerta kaba ngidang la ban pen bahaya ki te kani kaslem kabukum kani kadai ka wei naki benta ki banga ngalap kalong ka dauba na ka benta ban te la kam no jing snio ya ka jing jot jong ki khon ki kti ki jongi kum utemen basan jong ka balang ngasimru ki kam duai ne kam pengkhia te ngadon ru bat kini ki phongut kini ki kena kata kabu yang aka jingkeli kalong ba kat ne subu kat ne telada ngin don let's say daga group lene daga seng ngin le ya kane kumanga ong ba let's say ka jalami khalaya ka jongi let's say lada kam kela hapo ki arpusan hanika khatsan snem lada ka don kum kani ka seng kela tekan kela bet lada ka don kum kani ka mission lene ka seng mo te to ngangam don hipat ban ya thu tam mo ke ka ba nakaleng chonga ngala persyang man sekri te ngalayo I ya kata ba ka deka jingkerku nga don hang ne lene ngakwa hakani ka por ban ong lada ki don ki kinu le se ki reurang ba mo ki samla lene ki longkeme mo lane kanu ka kanhon lene ka seng lada ki don shisha ka mensiem ban bu kum kan ka seng lene kum kan ka mission nganget uba marway bat ki seng lene bat ki group lene bat ki kanhon long kaya ferwon ba ngahaus nem si hajar khandai spa khandai phut nyo kata ka de ka snem ka bangas ngayo ya ka jingkhot lene kata ka jing ipau te ngadu utau snem ngaru la de dang don tang khat khandai snem tam te ngasu persyang kum tu ban pensan hakalenti ya kum unong yalap ban yalam ya ki keleng kum tu ki don ki konsuen ki ba laj lene ki ba apmasi kum ta tenga yarap ngakhot te habana yeng ki sya snubha kamut ngayok lat ken ban yalam ban sandur ya kita ki kena 4 ju don te nakaliang jong ngaru ngampat da don hira ka mensem banga trang ya kata nama ka ne baro ngasngo ba kadang dei tang ka jing persyang ka jonga kampat dei ka banga sngo banga la ban le namar ka ne ngasim ba ka dei tang ka banga dang persyang te ngampat ko ban pen pau hano like tang ba ka mi hapo ka YouTube channel jongi hi bangi sngo ik ban ruai dan ban ai khubor te shawei te kampat don ka mensem yanga banga ko pen pau namar ngasim ba ka ne kadang dei tang ka ba ngadang sedang ban persyang wat ladang kala ya kat ni snem renga simbek bakadang detang halenti bangadang sedang persyang kabanga sedang banbu daka yeng pura kadena do arajar khat lai kabanga sedang bante ya kanika yeng set kumne melum mala kadena do arajar khat lai khat saw de hakita kisngi ba syadien jong kata ni don ka yeng ka ba syatte sajan khap malosnai de hantang apen kha pen mi ke yeng kumto ka balai bantin ai kadon sa si jaka pade ka pensa hadu ar pho lai ngun kadon hakawe ke jaka ka bengi suwai bat sa si jaka ki bangi pensyong kumba khatsan ngut ngi suwai bat sa si jaka ka bengi pensyong kumba san ngut ai ka yeng chung ki paramarjan jong ngiru ka de ka bengi suwai hadu menta ki de ki banabar ki don riu pho ar ngut kita ki de bet ki banabar haba khenno ya kitu kibala lek phai san ngon ta kamut kinsa tang kibana bar kinsa sa san pho pra ki balayo ya ka jingkela kila bun ki balayo ya ka jingkela ki don hapo ko YouTube channel jongi iwe ide nang te na po saw nong ston te nang ta iwe pada ide na po rambrai nang ta ki don ki we ki ba ngam ngan ya thu kumno ki bala nang ya mi haba kila nang ya la ban yeng kum tu la ka kejan ki bala nang ya yok khon ki bala nang ya tho kum ta le long ki ya don
kibalanang ya tho kibalanang ya khon kum to kidon kibaduna arngut kibadon hakajing duna jong ka record men kita ide iwe ibaka kali ka lembub ye im don skor syu im bahasuk ka kti hoj nga kajing sumar te kadai bet bangi trelang hibat kajing te kajing habaki pha shane kidon hi kiying kini kiba ngilaya wai kajing nang ta kin hap yarap ke bai wayeng tanang ta kum ka bamru kia pha hinayeng ka ka banga pat ngala banle ya kine kidon kiba ngasu yarap ri kum to tanang ta nakabanga yarap ri kum toro ya ka bamenta jong snem arjar aphau ar kala don hi naki badai kini ki beyobiang kimi kpa kala yarap ru yang akum ka donation kum sispa san phau uwei te kala long kum kajing Kristen namar ngam yo lek rep syu ngam yo lek belas syu hoj hayeng ngapsa kum tahi kum basi phau hajar khat arbat khat lai hajar kata ka desi benai ngade ban pelut kajing yo kum no hang ni ngan yo nyo steng nyo jar steng kemut katai ka beduna te kemut la susan ya gau boleh namar baya ka yeng hapkit hoj ki bangapsa ki ba ngasukot ong bet kun swet na ba nang tabat kini ki kun swet banajiang te kumta ya kata ka ong ngan ban biang ba ya kata ka khat ar khat lai hajar si benai ngalut tang ba ka jing yo nang ne layo na nom yo an ka jing pen mang ta nyu si teng kata ka dei ka ba kitimi ki kpa jong kini ki badon keme don kpa ki ong namar ba phi phim yo le rep le riang syu te kum ka jing Kristen ye phi te tong ngin ya rap no ye phi kum si spa san phoi uwe te ngam perkat haduk kat no handre kajing syate namar ngam ngim don hali ngim don beri ban ong ba mo tang balong la susani ai kum ta ngnyau ba kadai kajing syakri belai san pho tam kilit skor ne hakan ni ka balang presbyterian school kini ki ba ong biang sa sisen ki bom don keme te ngaba khle hi ten re long kim yabun su hipan te kidon kibadang don kemeru ngayaba hipat kato kat ni te kibabun hi te kiawan siu hi na yeng naduk ka bai school naduk ka bai bam nang tawat ka bai wai yeng ro kiawan siu hipat namar ki de ki baya biang ki keme ki kpa ki jongki ha kidon ki bala mi kar komi kini ki bala long ki kon swet kadon nakadaw ka ba kila ya he te kila kwa le rep no se yeng bahap le rep no udon hipat uwei uba la kham landu arjar kat no sedien arjar kat riu kat nyo kum to tate idei ba ila he ila rangba ila lek yeng khon no kum nga ong mene nga kham perkhat ya ki khon ki ba dakat palat ki ba ki keme ki kpa ki semjing bat nga kham perkhat ya ki bom don keme tang ki ba don tang ki badon keme ki bom don kparu kata ngampat da perkhat tan tenre kitaru nga perkhat hi namar ba ki badon tang ka keme ki khiava nga kham khiava ya ki ba mdon keme bat ya ki ba don tang ka keme ki bom don kpa kata te ka de ka dawa ka ba nga jenjar hang ne ka kubor ka ba nga don ban ai se ki wi pat te kajing ka ong kumno ya ki weipat kajing kwa hi long lada ngidon ka kajing ipau lem ya ka imlang saklang lada ngidon kajing ipau lem naka benta jong ka baha ka miat lane naka benta ki konsuet nane nam ta ki long yeng reu kentei kumta telada let's say ki parlok ki mo ki perlok ki ba page ki bio ya kanika video kanika por mo te nga ai men sem ya ki ba lada kadei makisimet lada kadei let's say beki don daga group mo te long kinda lada kin don ka men sem long kan jin dala bahapalat ba ngin yarap lem ba ngin yakit lem lani begin ya ba lem namar nga sutu ba na kani karukom ka ba nga syakri kadon hadu arteli ke ka wei ka long ba kinlong kinong tre ba baha nam ta kalawei ka wei pat de ka long ba kilaj na ka jingjot
kata kadai ka banga ngalap bana kanai ka banga nga persiang kum uberin kawai kalong ba kini ki kena kin lai kilai na ka benta ka jing pra ka jing jot yala jong sakawai pada kini kum bangayo i mga kamut kinlong tre ka lapat ya ki wei namar bangi lapso haki ya kabor jing pesotho ba kinlong sa kinong tre ka lapat ya ki wei kata kadai ka bangalap ka banga siam mga Tito naka liang jonga ka banga ngaladon lembat mana te nakabenta kajing siam jonga kajing yai lenti lane ka benta ka banga poi bat I kadaw ka long na banga yai immon hakata kajing yai lenti ka ba kumu khna hakata ka ta ka badang red dang khna te hakata ka por ka banga rang siam bat I ngadang don tang po khat south nem ngadang don po khat south nem ngakan mau de ha arjar khat lai te yanga lawan yarap dai mana kata ka jingyo I jangai ke jong I namar ngi sa marjan iyo I yanga ba kata ka jingal lenti ke jonga ba idon kam ban yarap yanga te kata jonga hapor ba iwan ban ong ba nga sudon ai ban yarap ya phi ban kren ban senang ban kentu te nga ong ka ai mo kata te kat ba idang kren idang hikai idang pensyai ya kejing im kejong nga tang sung thu bang along ukhna ba dan ha kejing ya lenti ka ba long bakala mo kejing im khna ka ha ka di ka bam bat kiwe pensusi parlok pramarjan te kata ka kentien ka ba ikeli ong yanga te nga sngap ya I te ha kata ka jing sngap junga justu khana junga kamnom sungo hanrai suki I yai sha yai ong yanga phisha bi ong bangin ya lang sha bi ong bangin wan tur be sepi ngan yo ban hikai sang phi ong sha te ha ba ngala pediang I kumta bin yo ban long kum men junga ban yarap ban hikai yanga te kabakum kata kapor kanang mi kisngi kat ba inai kai nganang sutu ba kani kajing ya jong kamlong ngadon pedang kajing susarong ngadon pedang kajing im riu kai im dakat ngapen susi mo ya ime pa bariki hemmen ru mong ngadon kata kajing pen susi kajing pen mong ya ki kata kajing ya lenti kajong te kajing kemen pat yang kalong ba naduk bangla syamban I tengah layo ya kata kajing sutu ba ngadai ban kiar no na kini te kumbalong menta tengah layo lait sibon naka jing snew sala ka ba ngaim kani perthai ngam don syura kata ka di ka bam mo mensua tengah di ngabam ngalek rukai pensusi ha kham tam ya kayeng kasem te nadu ba lawan yalam bat lawan pensyai mai wan mai ban wan mi hari yang jonga ban hikai seneng yanga tenduk kata kapor hi tengah rung ngala sutu ngalayo ya kecing kela bat ngalayo ban imbaha kemne te kemtahi ki paralok ki parajar ki senang stenat ban keren yanga memang ngala im kelenti ko ba tengah sengo ba kajing don kajing I om teng yanga andai kalalong kecing kerku ki parasenong ki paratau ki pramarjan